U MLA ka Shillong South Constituency, Bah Sanbor Shullai, u la ong ba ki paidbah ki dei ban shaniah ïa u Kpa Trai, namar u tip kham bha ïa ka jingdonkam ki paidbah ha ka constituency. Ïa kane u Bah Sanbor u la kren ha ka jingïalang plie paidbah ïa ki surok ïaid kali ha Mynsain Lumparing bad ruh ïa ka surok ba pynheh bad tap ïa ki nala bad pynlong ïa ki kum ki jaka ïeng ha kali ha Mawnei Laban. Ha ryngkat ka jingdon lang ki nongïalam shnong, na ka liang u Bah Sanbor u la ïaroh ïa ki trai jaka kiba la ai sngewbha ïa ki jaka namar ki thrang ban ïohi noh ïa ka surok ba kan poi ha ki dong jong ki. Shuwa kane u la ong ruh ba ka jingpynïoh ïa ka surok ha Mynsain kan pynsuk ha ka pang ka shitom khamtam eh ha ka ïap ka im bad ka por pun por kha. Katba na ha Mawnei pat u la ong ba ka jingtap noh ïa ki nala ka wanrah ïa ka khuid ka suba bad ha kajuh ka por la ïoh ban pyndonkam kum ka jaka pynïeng ki kali nalor ba la pynheh bad siang rong ïa ka surok. U Bah Sanbor u la ïathuh ba na bynta ka surok ha Mynsain Lumparing la mang ha ka jinglut kaba kot sha ka 1 klur 38 lak tam, katba ïa ka surok rong bad jaka pynïeng kali ha Mawnei la tei ha ka jinglut kaba 1 klur 13 lak tam. Ka jing kumba la ong Bah Don Bah Edward, ka wah ka shu long open kumtu, ki bret ïa ki ksew, ki bret ïa ki miaw, ki bret ïa ki jaboh, ki jabain, ki byrni, ki syngkha, kaba don ka khawai lehse ka jingïaseng lane ka jingïap briew, ki wan ki paralok ki hynmen ki para jong ngi na shabar jong kane ka Laban, ka Raid Laban, ka long ka jingjia burom ïa ngi ba ki wan ban mad sha ka jingsma sha ban rung sha na shapoh. Te kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïa trei shitom bad kumjuh ruh ngi la wanrah noh ïa ka plan kaba ngi la dei ban tap noh. Naduh na ïing Bah I katai nangtai, na ïing jong i Bah Everest, da pu Parma ba phom ïa ka tur ngi la tap lut baroh. Ïa ka der ngi la tap lut baroh khoit. Ka dei ka la ïarap shibun eh ban lait na ka jingbret ïa kine ki jaboh. Ka la wanrah ïa ka burom. Bad mynta la ka don kano kano ka jingïap briew lane ka jingkhawai lane ka jinglong jingïaseng ha ïing ha sem ba jong phi. Khamtam kitu kiba duk kiba kyrduh kiba shong wai, kiba rit ka ïing, kibym don jaka. Wat tang ban buh te ka synduk ruh hapoh phyllaw. Kane ka la ïarap shibun ban shong, kin wan ki briew ruh la ïoh ban buh ha surok ïa ki shuki ba kin ïa shong. Da phi la ïaleh jingïaseng ka la mih ruh kine ki samla jong ngi kaba man ba long Christmas ki ju ïa pynlong ka jingïathang, mo, jingïashad Christmas, ka jingïapeit miet ha kane ka dong, ha dong Mawnei, man u snem ki pynlong ka jingïalehkai, ki lung khynnah. Ka space ka la bun, kum mynta ruh mynta hajrong jong ka wah peit ïa pynlong ïa kane ka jingïalang. La kam don kane ka scheme, ngim lah ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Ha surok tam long ki ïaid kali. Te ter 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 kane ka la dei ka jingmyntoi ïa phi. Te kine kiei kiei kiba ngi ïa plie noh ïa kane ka surok mynta shi, phi la i mynshuwa da ki pipe ngi la ai da ka aqueduct system. Ka surok mynshuwa kaba na ka thliew suda. Ka jingjaboh, ka jingjabain kumtu mynshuwa mynta ka la tap lut ploi, ka la wanrah ïa ka burom. Kaba sah ka long ha phi ki nongshong shnong ban lyngba jong ar ki dorbar shnong, ki rangbah dong ban peit ba kumno ba phin ïaleh khuid, phin ïaleh suba. Ha kine ki snem kiba la dep nga la phah complain sha baroh ar ki dorbar shnong kaba ha khmat jong kitei ki aiñ adong jong ka dorbar shnong. Kane kata hangtei kaba don shadien jong phi. Ki dong ki adong ki aiñ jong ka dorbar shnong jong Shillong Municipal Board. Ha trai jong utei phi leit bret ñiut. Ka long kiei kiei kaba haba ki phah ka long viral ban circulate ba ki trai shnong imat kim burom shuh ïa ki hukum jong ki dorbar shnong, ïa ki aiñ shnong kiba leh ba ki buh na bynta ka jingbha ka jong phi, kaba phi leit bret intentionally, phi leit bret ïa ki ñiut hangto hapoh trai jong kata ka signboard. To sngewbha nga appeal sha phi kaba kumne ka la khuid, maintain ïa ka, ngi la ïa pynkhreh, phi la tip hi ki trok ki wan ha, mynta ruh ka la suk ka trok heh ka la wan hajan jini ka la ai horn. Phi ïa kloi ban ïa bah khlieh lang ban maintain, ban pynlong ïa kane ka jaka kaba khuid ba suba mo. Ka dei ka, ym dei ban khuid tang ka ïing ka sem ka jong phi, ka compound ka jong phi. Kane ruh ka dei hi ka ïing ka jong phi, ka surok ka jong phi kaba phi ïaid man ka sngi. Te ïa trei lang ba kan long kaba khuid ba suba kaba itynnad. Te mynta shi ngi sngewkmen ruh ba ngi la ïoh ban plie Ar tylli ki surok, kawei kaba 1 klur 38 lak 70 hajar. Kum hapoh Mynsaiñ, harum Bhutia Mandir, ha kaba 45 snem tam. Ka jingjynjar nangtu ka long ba haba don kaba ki leit ba kaba long baroh ka jinglut 1 klur 13 lak 44 hajar. Ha kaba ngi la ïa tap kumtu bad tang ha u bnai March pat, na ka liang ka dorbar shnong Lower Lumparing ka sa invite biang ïa kiwei kiwei ki dorbar shnong hapoh Raid Laban. Kaba katei ba ka surok nangtei napoh Mynsaiñ nangtei, kaba ki ong ka kshaid Bah Phom mo. Na jan ïing Kong Nora nangtu ngi la pyllait ki surok nangtei ki la lait lut haduh ïing Kong Nora. Napoh Mynsaiñ New Colony nangtei la lait. Napoh Nepali School, Bengali School nangtei na Mynsaiñ ruh ki la lait haduh nangtu. Na ïing Kong Nora pat ter ter. Lyngba ka Titanic School, Titanic Building ba ki ong mo. Ka Titanic Building haduh hangne. Te kim pat dep ïa katu, u bnai March ngi la lah ban plie noh sha katu, ba katei ka surok ruh ym shym la poi pyrkhat, kaba ngi kiba kha ba heh hangne ka kshaid Bah Phom ong mynshuwa. Mo, da ka riat ka ram kumtu. Hynrei ka dei ka jingkyrkhu U Blei, ban ngi sngewbha ban ai khublei ïa ka PWD department, ki engineer, da ka jingstad jong ki kumno ba kin lah ban pynlong ïa ka feasible, ban pynlong ïa kata ka surok. Bad kata ka surok ka long tang one way. Ka mut tang ha ka por ka emergency, ha ka por kaba ki khun jong phi ki kyrkieh ban poi sha ki skul, sha ki college, sha ki jingtrei, sha ki jingbylla, ban leit sha ki hospital, ban leit sha ïa kitu kiba kha, kiba leit ban kha khyllung, ban leit sha ki sumar, ban shaw khun ïa ki khun, shaw khun na ki skul, ki skul. Phim donkam shuh ban leit haduh 10 kilometer. Phi shu hiar beit nangtei wut la poi hangne, phi la poi sha Laitumkhrah, sha Paignimont, phi la poi sha Laban, phi kwah leit Guwahati, kwah ka long one way. Tang ha por ba hiar, phi la ïa wan hiar da ka kali, da ka scooty. Namar ba nga dei u kpa trai, u trai shnong, nga tip kham bha ïa ka jingdonkam ka jong phi. Ngam dei u panah. Nga dei u kpa trai ba ïa kha heh lang bad phi hangne. Te nga sngewbha ai burom ïa ka jingstad ka jong phi. Ka policy u phareng u ong, walk more, talk less. Namar ba peit kiba mynta, ani ni nongkren sha surok, sha ïew, sha lynti, sha kian. Ka jingkren da ki phew kynta. La jur sha jingkren da ka kam bad mlien. Nga ba mynta ngam ju kren shuh, nga trei beit da ka kam. Te ka u phareng u ong, walk more, talk less. Ma ka kyntien Khasi, ka kyntien tymmen ka ong kumno? Ki kam ki kren kham jam ban ïa ka ktien. Te kine ki kam ki dei kaba phi kren ma phi. Ym dei shuh ban kren Bah Sanbor, dei ma phi ki nongshong shnong ban kren. Kaei kaba ngi ïa trei ma nga na bynta jong phi, bad phi ruh phi dei ban trei na bynta jong ngi.